Ka seng Niksamso Achik Society bad kiwei pat ki seng bhalang ki la ud sha ki bor ba peit ïa ka tnat pule puthi halor ka jingleh sat bad leh sting u contractor uba la ïoh ïa ka kam ban shna ïa ka ïing skul ha Mendipathar, North Garo Hills District. Hynrei mynta la bun snem u khlem shna ïa katei ka ïing skul kaba la buh ïa ki khynnah ha ki jingeh kiba khraw. Kane ka skul ha Mendipathar ka dei kawei na kiba rim tam ha kane ka district. La seng ïa ka naduh u snem 1972, mynta pat kane ka skul ka la jot rathai haduh ba ki khynnah kim long shuh ban shong ha ki kamra skul. Kine ki seng ki kyntu ïa ka sorkar jylla khamtam ïa ka tnat pule puthi ban leh kloi ban shna ïa kane ka skul khnang ba ki khynnah kin ym ngat ha ki jingeh ban wan skul ha ka por slap. Ki la dawa ruh ba dei ban pynshitom ïa u contractor uba la ïehnoh sa ïa kane ka skul khlem da trei ïa ki kam kiba la bthah ïa u ban leh. Ïa Mendipathar Higher Secondary School na. Ïa college building na chim, college building chim na kon. Riki ja galchpe dona nga balsi chi bong arang kapeng hana ïa ko riki ja galchpe dona. Daw ïa chnga ïa rong ko sar mai ba na inquiry na re bara. Daw ïa na song na kinjuk. Ïa riki ja galchpe benga ha. Road rang ko ba phi thong na man phlai ha galchpe dona ni aselo. Daw na song ïa footage ko na kanggen. Niang bu chimbo. Galchpa ha ïa. Sawan contractor ka chim. Masi ja. Sima ïa ko na me. Ïa mai ba ko galchpe don ka pa nok ko. Ni bu. Ïa ne. Mendipathar Higher Secondary School na ïa. Mamung ngan dong ja ïa. Balsi chicken chi bonga dong, ong phla hane aga ninga. Ïa ko incomplete ong e dona ïa daw ba. Mamung ko ba dak khuja.